Kajing kop khoi dok kha ka ba on penyai da ka senrop lang fishing group ha ka khatwe trik bnai bishpo arjar apsan kan yai be chakmat kumla bnah ha ka ne ka notice ka jaka ka dei haum ej harum dam sai na du kapor khandai be je step hadu lai be je janmien on pun khwai ha boro san tli ki pung ka bai ticket nam ta ka te ka sngi ka dei tang 1000 shirung yang wei khwai price ka bankong ka dei de ka pisa ka bolong hadu shipaulak ka price ka baar ka dei lailak ka price ka balai hadu khandai ka dei shilak ka price ka bashpho ka dei lai phojar kindon ru shpho tli ki consolation price ka ta mar san hajar namta ka luk droru kan long be kumbala batai ha ka ne ka notice ka price ka bankong ka dei da ka alto ke 10 brand new lane da ka pisa ka bolong hadu lailak san phojar ka price ka baar shilak ka price ka balai shilak ka price ka basau 8000 ka price ka basan 10000 ka buy ticket namata ka ne ka luk draw ka dei lai spat tengka shi ticket san spat tengka artli ki ticket te parlok rawan namata ka jingbu jaka ka banlong lasai ka sngi ka spotrik bana bishpo arjar opsan ha ka por arbje janmit kan yai bai chakmat